Ibriang subhay fisha kaneka Kut-Apphira jong jingduwai kerensan di ktien jong Blei kaslem rak khubor yeke jingjag bejaga berthai ke beron di sno barga tulupa ke ktien ke jong trai haswa bengin net ban sengat eke khubor naga ktien ke jong Blei halor joga pang ke khet ke jingbymman U Blei Nongbishar tuina walang khmat jublei ke jingduwai trying awan khmat jome lembat ki brio ke jome baru pailang jongme go try ki badan keleng ke jaga ki bas ngap ini ke khubor na ke ktien ke jome pa kadi ke khubor ke khia ke bangini kren kat kum ke jingshai mynsiem kaba medan ban kren shengi ko traban hikai shengi ban walam ini ke khubor go try shaka jaben rio ke nongba ke jylla ke jingi hapdeng jong ke por kabangi dan kam go try ya ke bor ke jongme ke jing tray ke jome go pa kren go try in yo snow ya ke sur ke jome bala de gade bengin kala ke bamut ngin kala ke bamut bat penbet no ele ke jong ke jingim la de gade go try ba me go try mynsiem bishar ke jingbymman ke jingbymhok ke ri ke nongba ke jylla men pendep ele ke jong ke benta namar me shong ke khet me yu I me tip lut nadong sharong go try ye ke ege ba ja ke nongba ke jylla ke ri ke jing pa wanda ke bor ba ke bor blei jome kren shingi ko pa ngin yo sngo ke sur jing kren jome nabangi dwai de ke jingat ke kerteng ke ba don bor ke ba im ka jong utrai Jesus Christ ka kerteng ke ba halor ki kerteng baro amen ka khet ka jingbymman U Blei Nongbishar la seng nong rim na ke droi Salm khandai pusau ka khot ke bar pho Hato ke khet ke jingbymman kan yo ke jyllasyllok bat me ka bada ka an ka pynlong ka jingsniew ka khet ke jingbymman ka shnaan kawan ra ki an penban kita ki an kim day nam daga bhakamya kidi ki an ki borra penban ki eki ki basnio ki babamman sngap kani gari ke jiu I juni unong rai sam ka por ga jo tuni puli ya gani ke rai sam khnai busao U Blei uba unong bishar hallelujah atrai mi U Blei uba ka jing penir put ka jongme mi U Blei uba ka jing penir put ka jongme to ting shine no uni unong rai sam imat umyo e ka jing bishar ka ba hok ka ba day don ki an ki bala thao persha uni unong rai sam umyo e ka jing bishar ka jirap ka ba day baru I ba ka jing bishar ka ba hok ka day satan na U Blei wang a try U Blei uba ka jing penir put ka ga jongme mi U Blei uba ka jing penir put ka jongme to ting shine no ting shine se try ka jim jonga ting shine try ka ying jonga ka ri ka jongi ting shine go try ha preng ka por ka badum to continue la di mi unong bishar ka khndo continue la di to siwi ka basarong ya ka bainong jonki don ka basarong don gibale don bor siu ko try ye giba sarong ye ka bainong jonki kinyo ala ka bainong a try slem gat no ba ki riusniu slem gat no ba ki riusniu kinyo le risa haga jing pe jing no uni no roi sam ki riusniu ki le risa ki le kamen na magidan ka bor ki shonga ka khet ki thao ki an giba sniu ki bania biang bar ka jing im ka jonki atrai slem kat no begiru sniu kinyo ale risa u ap ban yo ga dimshar ga bahok uni no raisa kia kren balap balap kia kren sop sop ka bamut kia kren sarong kinong le ya ka bamman baro ki kren pen kraw yeladi ki kren kop sarong
ki penluet igi brio jong me kile ben om tabi kile ben Henry ki penluet igi brio jong me uang na raisa dan na preng jong pi ki basha penluet ki basha khnyot ki basha le ben a try ki penluet igi brio jong me bar ki penjenjar ya gaji okenti jong me ki dan na gabor ki penjenjar ya gaji okenti ga jong me ki penyap ya gaji ya gariu kentei but you nong way ki penyap ya gariu kentei but you nong way but ki syo ano you konsuet mdan jingsniew but ki ong utrai unum yo I len U Blei Jacob unum perkhat re U Blei udan ki khmat ban yo I udan ki skor ban yo snow udan ka ji snow ka kta ro U Blei ka kta U Blei haba U Blei dem jingo I ka jing Syaban ben ki brio sepuli ke kitab Exodus leno ke balai U Blei wang alayo snow I ka jing len yar ki brio changa ngalayu I ka jing shitom jeki ngatip I ka jing snow si sa ngalawan hiar mga wong U Blei wang alayu I ngalayo snow ngatip ngalawan hiaru ali Moses ngan pa ya mi ki kunis regla Syaban ben ka sorka arjo paro kisha khnyot kisha exploit kisha pendan kam bam day sya sempat sya syok sya bom U Blei dan ki khmat bani I kiskor bani snow kading snow kada kading kta ro kading snow kading U Blei tu berkhat pi ki beruna ra pada upai ba berkhat pi ki beruna ra pada upai ba bat pi ki babi lanu pynlong ki basian khmat jong U Blei uyui khmat jong U Blei ki abani ki rukhra ki rusta ru pro ajabi yang lagi le bam day kilong ki babi utaw bala thongi ka skor unum yo singaw uta ubala thaw duri ka khmat unum yo I utaw baseneng sempat yeke jet ben re unam penbe U Blei seneng sempat yeke jet ben re lada ka no gono ka jet ben re kale bam day kale bam ho U Blei seneng sempat U bishar yeke jet ben re ula bishar yaga sudom bat kamra namar ka pop joga jingle sangsi parashin rang prakantei ka pop joga jingle jubor U bishar U Blei ka sudom bat kamra uta berseneng sempat ike jet benre unam penbe uta ken ubahikai ya U Blei ka jingtip utrai utip ike jingmut U Blei utip ike jingmut jong pi bat jonga utip ike jingmut bakilong ka jing thala so uto brio uba mesneng sempat unong rai sam uang hakaweru nagi jruai sam ai bu bohok un sneng un sempat un penbet yang kanong kum phniang khli jonga tu ka khli kanong jonga kanong kentai ki brio ki basngau thu ki brio ki berang di champagne ki kenkor ya ka sneng ka penbet kita ni kemen ke basyahi kai ke basyahi alam syak seneng syak penbet so uto beriu ba seneng sempat atrai bat uba hikai naka hukum jong me hallelujah ba menyo ai ha u ke jingja that na ke sngi ke jingsniew ke basyahi kai ho Blei kinyo ke jingja that na ke sngi ke jingsniew tat andalati ya kata kan liulep iki bamman don ke liulep kaba ap yikiri bamman larakim kala ke bamut nabau try unum kentat ya lagi brio U Blei unum kentat no ya lagi jongi brio lenni unum no ya lagi jio kenti nabaga jing bishar kan wan phai shakahok hallelujah trying it on kami ka jing bishar ka bahok ka bakhut hakanang ba syong preng juga jet ben real jongi ngidan kami ka jing bishar ka bahok ka bakhut haga jet ben real ka jylla ka jongi go try ami unong bishar tu ting shan no ya ka khmat
haga jat ben rio ke nong ba haga jylla ke jing isen ei ko try haga jat ben rio ke nong ba haga jylla hapdeng jong de ke bor ko try ngin kedit ben rio bar pai khmat shame ngin yam ngin linear ko try de ke jingkala ke bamon ko try ban pai khmat shame melong ke jerap ke basenda ke bajanpa haga gardeng ke jo try Jesus Christ. Amen. Nabaga jingbishar kan wan pai shakahok bat baro kat kiba bet lega do anur kin boot yaka kiba bet lega do anur kin boot yaga jingbishar ka bahok kinyat yaga jingbishar ka bahok ka bakhod keliu nong roi sam u e uban mi nakabanta jonga persya yakinong le asni u e uban yang lang ryngkat banga ban mi ban yang persya ikinong le asneo kila jylla kila bon kinong le asneo u e ban yang nakamta jonga persya ikinong le bamman lemda utrai ula longa jerap jonga mynsiem jonga kala shong shen shen nakaba jar jar lemda de utrai ba yarap uang mynsiem jonga kala shong nakaba jar jar kanike jroi sam ngila ban sultu kandege jroi sam jo David ubala sha le bamde ubala sha be ktong kanaga khet sinchar babamman ka be ktong yo David kidan ki an bala tha persha yo David persha ki beru balai persha ki ba hok persha ki ba loy loy la le ben le kho la le bamde la pandan kam bamde yeki nakam daga jimentoy jekita ke bedana ka bor sinchar katai kabala jah ka por jong David limda utrai lo ga jerap jonga mynsiem jonga kala shong shen shen hakaba jar jar dan preng jobi piwa la jerap naga porthei pimyo ka jingbishar hok naga porthei pimyo U Blei udana janj bi ban ai ga jerap ka jera ban ai ga jingbishar ka hok naga da jompi habangala on ka gejat jonga ka tersiang ka isen e jomi atrai kala bat yang la jan tersiang la jan sentut la jan betut la jan la jan hap la jan mensau henry don ka kti ka babat dan preng jobi la jan sentut jan betut jan jan hap jan mensau don ka kti jong Blei ka bakner bat ye pi ba pinom pinom hap pinom mensau don ka kti jo trai ka babat if you don't menta haga jingbon ke jingperkhat jonga hapo jonga ke jingpentengen jomi ke pen kemeni ke mynsiem jonga shibon ke jingperkhat ke jingkhli tang ka ba perkhat shibon ke jingperkhat kidon haga jingbon ke jingperkhat jonga hapo jonga ke jingpentengen jomi ke pen kemeni ke mynsiem jonga kadan ke jingpentengen ye ke mynsiem jong nong roi sam kadiga jingpentengen jong nong pentengen U Blei jong ke jingpentengen baro nang tau keli sisu nong roi sam ye kadiga panga bang ye keren Hato ka khet ka jingbymman kanyo ka jyngasyllok bat me ka khet sinchar bamman Hato kanyo ka jyngasyllok bat ka khet bishar ka khet sinchar ka jong U Blei Hato ka khet ka jingbymman kanyo ka jyngasyllok bat me kanon ka jyadai bat ka khet ka jong U Blei kabada ka an ka pynlong ga jingsniew ki thao ye ki an ke basniew ki an ki bania biang nakamda jongki om nakamda jong do uso utha uda om nakamda upai ba paikar heri ki an bala thao nam da jmentoy ngira jan banjit ikinong mikmat balong ginong thao an balong ginong sanhima sima balong ginong elam balong ginong sunshar kibalong ke jingger ku ye ke jat ben rio ke nong ba ke jylla ngidan kami ginong thau ai kiberan jesno kiberan jedai ba U Blei bar ke khet ke jong U Blei banon ra ki ai kibadei katkum ka ktien ke jong U Blei katkum ka an Blei ka an ke jong U Blei bar ka an jong
ubrio le jigi brio kia lumlang kini kibadan kerja seno bagi khet bamman kia lumlang persya ega mynsiem ju bahok kia lumlang persya ega mynsiem ju bahok ubahok dan jaka ubahok dan jaka nama kibadan dia seno bagi ega khet bamman kibon ra ki an kibasnio kibabamman ban knyot yiki pat ba kia lumlang persya ega mynsiem jong ubahok bar kia penrem yega snam baloi ubabamman ukerte wer bahok kajing bishar kammi pao kabadehok ban mi umdan justice kata gade ke ba habakuk ruya maka kitab habakuk lenong manikom khat balai basa uyam habakuk umyo i ke justice ke penrem yega snam ke baloi hinrei dan ke khubor jong ga jinkerman nakamata ki bamiyo ka bishar ka bahok ka badei hinrei utrai ulong ka kut ba jrong janga ong nong rai sam utrai ulong ka kut ka ba jrong ka janga baru blei janga umau siang ka jakari janga haperthem dan jadam dan jisngan kemilinti kinong thau an kinong rai ka an banyadan rei ka an galong persya yaw niu unang ruai ke jirwai dan jedasyo kia lumlang persyayo henrei utrai ulong ka kut bajrong jonga baru blei jonga mau siang ke jakari jonga bar ula penhap halor jongki yala ke jong ke jing bamman ka jing peniar kepod ke jong blei utrai u blei nongbishar un penhap halor jingkiri bamman yala ke jong ke jingle bamman utaw bati e ka liulap un hap ka liulap utaw bara e ka wailam un hap ka wailam baula pen hap halor jongki yala ke jong ke jing bamman ba un otno yaki hala ke jong ke jingsniew blei U Blei Nongbishar uba khrido utrai U Blei jingi un otno yaki ka khet ke jingbymman baru Blei Nongbishar U Blei Nongbishar ka khet jylla pen skem ha ka hok bar ke jingshisha U Blei yosngaw ke jing yamlen yar ji ki rangli ki juki ki shampap ki shamlanat ki bamdan ke bor banyale banyada ki khon swet ki rukante ki brie ki bala syak khnyat ki basha le ben ki bala syak mudui lam le hagorukom joga sanshar khadar ki sngi kadan ka lawlessness ka haga perchay kadan ka jing sanshar dan bor ka perchay kadan ka mynsiem bele persya U Blei U Chris persya ke ktien ke jong Blei persya ke jingtaw ke jong Blei U Blei tu ting shano yala ke jong ke khmat kmi go try nala ke jong ke khet go try ke jai ben reu ke jai ke nong ba ke jylla try U Blei Nongbishar bahok ding sanshar ke jingle bamman unumne ke jiokanti jo bahok ong ke ktien ke jame try sanshar ke nong ba sanshar ke jylla ke jangi pen pawele ke joga bor trei go try ke jing trei ke jong me go try ke jing pen im ke jing pen light ke jing pen khia ke jing sanshar ke bahok ke khor go try kan long go try abale isn a go try ban pen kalano go try de ke bor ke jame yada go try ke ri ke nong ba ke jylla na ke jingma ke ba up ktiem ne boro kiliang go try ngilinyar ngiyam ngik ang shamet try se ki bri ke brang ke janga ke brang ke jingit khli
Kibarang ka jing star ka jing khia go try. Nakabenta ka jabin rio ka nong ba ka jylla. Say go try wan ra. Ye ka jinkala ka jing tray ka barang bor ka jame go try. Ngagar kui ka nong shong shnong baro. Ka jabin rio jongi. Hakir lum khasi. Ka nong ba shong preng jo ka jabin rio. Bro khanarli ka district. Shlem trekam. Kipur ki sam baro go try. Try trade ka bor ba ka jame go try. Sinshar mame penem balai pen khia. Te iu mersima go trade ka bor mersima khot mepa. Hagri ki sngi kia. Ngidon kami mepa. Hagri kardeng badan boru Jesus Christ. Karhu ki rempaying jongi konswet kirkunte. Jongi kup shilang ki sem shilang go try. Try a blade jama. Karhu yiki. Yada go try purusam ka kendo ka siyam. Yada ki rempaying go try. Pen skemi yo purusam jikirukante ki konswet. Hake karteng badan bor ka jong Jesus Christ jingduwai de ka chingen. Amen. Amen. U Blei unkar kui pi baro. Ki basngap ini ka khubor. Kaba khia ba kaba deipor. Hake karteng Jesus. Amen.